Ka jingpule na ka kitab jingpan pau ka lenong ka Blei ka record hinyo hadu pra bad shipo hadu khat hau angel nong penyat ya ka balang Philadelphia totho kumne ubakhuj bad ubashisha ubadan yau shabi jong udaben ubapli bad omdan bala bankhang ubakhang bad omdan bala banpli udan ban ong kumne ngatip yaki kam jongpi nakni kadau ngala I no renghang yak jinkhang hakmat jongpi yakaba omdon manu bala mankhang ngatip ba kabor jongpi kalong kabaren penban pilabats kem triang yak ktien jonga bad phimshem lalen yak kerteng jonga namar ba pilabat yak ktien jonga panyeng skem ngan seri kendong yepi hakapor jong ke jingjenjar kaban sawan hakaperthei baro kawai pantenju ya gibriu baro hakakendo ngan wan kloi tobats kem yakata kabapidon yo shimno manu ya kapangsngiat napi ja uba job ngan penlong u region hakatemple jong u Blei jonga but mi shu naga ngan tho halor jong u ya ka kerteng jong u Blei jonga but ya ka kerteng jong ka nongba u Blei jonga ka Jerusalem bathamai ka ba pha napneng but ya ka kerteng jonga hi ka ba thamai ka ktien jong u try ka sam shispa khat khandai ka khod shispa lai punyo hadu shispa sau phusau melong ubahong ko try ki badei ki jinrai bishar jome yaki hukum ba me la ai la pension nongrem ha ko hong bad ka jing shisha baro ha ka jing shit hem Blei ngabitar lem haba yo I ba ki nong shun jonga ki klet yak ktien jome ka kular jome ka ba tikna ushakri jong me u I yaka watla ngalong uberen batla I ben yanga ngam klet yaki hukum jome kahok jome kalong kahok bom jukod bat ka ain jome kalong ka jing shisha la ngajenjar ban ngapang nut ki hukum jome ki penkmen yanga kamon jome kalong ka bahok chunom to batay yaka hanga pangan tub im ka gospel kat kum uyo anis bukhuj kalenong ka bashipo kat khat wei hadu khat hendriu ngalong unong ap lang brod babha unong ap lang brod babha ukloi ban yam na ka benta ki lang brod unong bella ba dei unong ap lang brod but long utrai jeng ki lang brod u I no yaki but uphet yap haba u yo I bawan usuri kumta usuri ukenrop yaki lang brod bad upen sapret yaki unong bela uphet yam namar ba ulong tang unong bela but salya yaki lang brod ngalong unong ap lang brod babha kumba ukpa uithu yanga pat nga ithu ya ukpa kumta ru nga ithu yala ki lang brod bat kiru ki ithu yanga pat nga kloi ban yam nakabenta chungki dan sa ki wei pat ki lang brod ki badei ki jonga henry ki bamdan hakani kasem lang brod yakiru nga dei ban wan yalam kinsha skor yakasur jonga pat kin sakil lalong ka wei ka ken hun hapo wei unong sharai ka gospel jong utrai